Ki bahaïing hasem jong u samla Hudafield Rymbui, uba la khlad noh ha ka jingjia accident mynha ka 15 tarik Naiwieng 2024, bad kawei ka kali Thar kaba dei ka kali ki pulit kiba bud ïa ki VIP, mynta ka janmiet jong ka sngi Thohdieng ka 24 tarik Naiwieng 2024, ki la pynlong ïa ka jingthang mombati ha madan Malki, kum ka dak ban pynkynmaw ïa u bad ban dawa ïa ka jingbishar hok halor ka jingkhlad noh une u samla Huddersfield. Ha kane ka sngi la wan ban snoh kti lang da kiba bun ki paidbah, la ka long ki para samla, ki longkmie longkpa, ki para shnong na Nongtalang, ki para marjan marpa, bad ki paidbah na kylleng ka nongbah Shillong. Ha kaba ym tang ba kane ka jingthang mombati kan long kum ka dak ban dawa ïa ka jingbishar hok, hynrei ban pynsawa ïa ka jingdawa ba dei ban pynduh noh ruh ïa ka VIP culture. Lynti Lad Umroi, ki wan kine ki kali, kine ki kali VIP, at nobody's speed, at nobody's speed. Ka don kawei ka kali nga te ba la kham bri, kiba don da kitu ki tip, kiba ïong na jrong nangne nangtai, nangpoh na, ka wan kitu ar kali, ar convoy shuwa. Ba shu her kum er lang thari, kim kum er lang thari. Then ngi la poi kham shakhmat ICAR, te ka don kawei ka Thar kein. Kata ka Thar, ka Thar ïa ngi. U Thar, u teh. Nangtu na side, u teh da ka kali jong ngi. U teh da ka kali jong ngi, te ngi la hap shu ïa noh harud. Da ngi poi kum hangtei. Ngi la ïohi ba la hap ka bike. Um tip ba nga tang U Blei shisha u ban bishar. Ngi ba ïohi kumta, la kata ka Thar ka la dep thap ka kali jong ngi. Ngi hap kynriah sharud. Te, la poi kham hangtei, ngi nang bud kham poi pyrkhat ba la ïap ïong hangto to la ïap tiet peit. Te hynrei ngi ïa la ka ïaid wow ka da ngi la mih nangtei napoh. Da ngi la mih nangtei napoh Autumn Festival ngi sa ïohi kein. Uta u khynnah ba ngi ïohi to i ba ong i da phi i ïeng. Te ani ka jingsngew guilty, ani ka jingsngew pang ka mynsiem ba ngim shym la sangeh. Kata ka pynlong ïa nga peit mynta ba nga kren, ngam ju kyiuh hynrei khmat paidbah, ngam ju tieng ïa ruh ban kren ïa khmat paidbah. Hynrei mynta ka sngi nga kyiuh ba nga sngewsynei palat. Dei na kata ka daw ba pynlong ïa nga ban wan hangne. Ka jingbun uta u ngi la ïaid, ba ka jingbun jong uta u convoy u bym tip briew shuh da katno shuh. I kum ki er lang thari, i kum ba kin ïaleh ïaleh thma. Hato lada don ka thma, mynta ha kato ka sngi kin mareh kumto? Kin her kato kato? Hato ki kloi ban ïada ïa ngi ha ka por thma? La i kum ba don ka external, internal disturbances kaba khraw bha, don ki terrorist kham palat hangno re ba u hap ban ïa mareh. Haba phi sngewthuh, phi dei u, haba phi sngewthuh ma phi ko long eh. Phi sngewthuh ma phi dei un poi ka por ba biang. Phi mih kham kloi kein. Da nyngkong ym don traffic jam, da wan ma ki both sides. Both sides. Ma ki baroh artylli. Ba last duh. Ngi khlem lah shah shuh. Te ine i paralok jong nga ba shong hajan, uta u kali u don hangne na liang kadiang, uta u Thar i ong, sangeh mo kato ka siren jong me la kyllut. Wa na kong, sngewbha. Uta i bah thai kynmaw. Itu ba ñiah ita kali haduh mynta i kynmaw ïa kata ka jingkren bad ngi. Wa ym khang kato ka jingkhang ïit. Ïa balei ngan khang? Ki ambulance phim ïohi ki sahkut. Ki ambulance ki sahkut. Ma ki ki lait. Hynrei ma ki ha kato ka sngi ba pynkhlaiñ ïa ka traffic jam. Ngan ïathuh hok ïa phi. Nga, ba ngi da ïohi da la ka jong ka khmat nga ong. Ka daw nga shu long guilty haduh katta katta ma ba ïew. Nga khlem poi pyrkhat haduh ba phin da leit noh. Ngi nang mut kata phi ha madan. Te kane haleh ka dei ka jingthmu kaei kaei kaba jia. Whatever happens, happens for a reason. Maybe kane ka jingjia ka wan khnang ba ngin plie ki khmat jong ngi. Enough of the VIP culture. Phi tharai, phi tharai ym dei tang u Chief Minister, u Bah Paul, bad ar lai ngut ki minister bun kato kato. Ne, don mano mano ki dos lane mano mano ba don lang kato ka kali, kiba bun ki kali la i ma la i syrkhei. Te ngam don ei ei hynrei nga shu ong, Bah Hugh, U Blei hi ba tip ïa kiei kiei baroh un sa bishar hok. Bad phi, phin sa ïoh ka jingjahthait, ka jingsuk. Te na ka liang jong ngi ki paidbah pat ngin ong, Enough, enough of this VIP culture. We have had it. Khublei shibun. Pynpaw ka jingsngewsih ka long ba nga isynei ïa ki para samla, nga i ka dur kiba lei lei ki jong phi. Nga peit iwei pa iwei kiba rung hangne ki para samla ki jong ngi. Nga i ka don ei ei re ha ka mynsiem ka jong phi. Hynrei tang kawei nga kwah ban ong ïa phi. Haba don kiba kren, haba don kiba ïakhih, ka ri kaba jaitbynriew ruh ka im. Ïeng ha kane ka por nga kwah ban ong sa kawei. Ka pang met, ka pang mynsiem kaei kaba jia ha kato ka sngi. Nga dei uwei u nongñiah kali mo. Ba beh, ba bun kam ha ki kam la ka jong shimet. Bad kumno ban ïa beh ïa ka por ka jong. Teng teng ha ki ñiah kali, ha ngi i ïa ki syiar ki sniang, i brake khak khak namar balei ki dei ban don jingim. Ka dei ka brake kumta. Hynrei kaba lyngngoh ka long ba kine ki briew ba mynta, wat ïa ki para briew ruh kim salia ban pynïap, ban pynïap im im peit peit ha ka sngi kaba ïa beh sha kata ka rongphong jong ka pyrthei. Ka dang kumne nga kwah ban ong ïa sorkar ka jong ngi. Kane ka dei lehse ka sien kaba san kaba hynriew ba ïoh don mynta ka jingthang bom mati ïa ki paradoh parasnam, ka jingsngewlem na kawei ka district sha kawei ka district. Ha u snem 2022 ka pynkynmaw ïa nga, hangtei hapoh kawei na ki shnong Mawkroh, u rang hapoh Jaintia Hills, ba san ngut ki paradoh parasnam ki mynsiem la duh ei ha kata ka suloi jong kitei ki pulit forest jong Assam. Ngam ïohi kita ki convoy, ngam ïohi kita ki Gypsy, kita ki Thar kiba beh sha ka festival, kin ïa beh lang kumba beh ma ngi, nga ban ong ki kynhun kiba ïeit ïa ka ri kaba jaitbynriew. Ngi hap peit miet peit synñia ma ngi ban ap ïa kitei kiba shiliang ki jylla kiba wan ban thombor ïa kitei ki pud ki sam sha ki border area ki jong ngi. Hynrei haba wan uta u nongrwai sha shiliang duriaw, ïa beh bud bud ban ïoh ban shong ban ong kita ka ktien, ngin ïa cheers namar balei? Ba sngewbang palat ba wan kitei ki nongrwai. Nga i kane baroh ka la pynkylla ïa ka jabieng jong ki khun samla. Ka la pynkylla ka jinglong ka rukom pyrkhat ka jong ngi. Ha lade shimet ka dang sngewthuh, ka dang pyrkhat, ong lehse kane ka dei ka jingpynthame, ka jinglam bakla jong kine ki bor bahalor ïa ngi ki khun samla. Mynta ka daw nga kwah ban ong sa kawei. Ka jingdawa ka long ba, hooid, ngi kren ka VIP culture ka por sha ka por. Hynrei nga kwah ban ong ruh ïa ka sorkar ba kam dei hadien ba ïap noh ki mynsiem briew phi sa shna ïa ki aiñ ki jong phi. Mynne nga dang i ha ka por 1 baje nohphai sngi ba uta u Chief Minister u la pynmih ïa ka aiñ ba ïano yn ai ïa kata ka treatment kum ki VIP ne ki yn ai ki convoy ki escort. Ynda la ïap ki mynsiem briew hangta sa ka dei threat, ki ma kata secretariat ka appeal lano yn ïap briew sa shna ïa ka aiñ. Kumba jia sha kata ki border area ba bun, ki mynsiem briew ba ïap san hynriew ngut, sa mih kita ki police border outpost. Kaba mut ba kane ka sorkar kam long active, ka long passive, kumno ban